Working President ke Knam uba Thomas Pasal ong bagajing dawan pendam no ya ke personal interview ya ki kam sokar ki barit hakrit si badi kedai ke jing dawa ke barit bat kam don jing ke sokar bukan pendu no ya ka ke Knam mentak ke sengi ke kat kenai terik noila ajar pusau kala pelong ya ke jing syongkar anya hamran marki bandawa na ke sokar jela ban pendu pendam no ya ke personal interview ya ki teki kam ki barit katkum ke jing ong ke Knam ke jing pelong ya ke personal interview ki kam sokar ki barit kalong kum uding pengkiang ki badai hok ban yo bat kala penyolat ya ki badon ki ba em bat badon ke jing jan bat ki breu ha ka bos soka ban yo suk long ba ka jing don ke personal interview ka aibor I mean same ban thungkam da ka ba simpisa na ki bayale ya ka examin kam Shushu long du ba ka jing snap ka soka ya ka ne jing dawa ka penpau ba ka dai ka soka hi ka ba thungkam sop sop namar ba ka soka India ka pendu ya ka ne bari pat ka soka jela kamla ban le Mentara sini kumbang ilai penuh-penuh ba nakaliang kasengin bu ya kini ka sit in demonstration kajing song kalain mangor kajing tumui kadai ban sawa kata kajing dawa kajong ni state government ban penduk no ya kini ka personal interview kumancu phaidien kini kam dei ka sin ka banukong Henry la system tam mentana du apor jo ka MDA 1 ngila tho la bun tili ki dor khas support ka state government ban penpau ya kata kajing terang jongka sengi ban pendu ya kani ke personal interview kenang bangin yo kata ka jing thungkam ka ba khoi ka ba suba ka ba khlam sha liang kenang ba ki samla ki jongi ki bala pen khare ki bala dei hok man yo ya ka kam kin yo maki ba lada ki samla ki betubet ki yo ya ka kam kan kentiru ya ka rukom trei rukom kta jong ka department concern te mentaka sini ka dei usi benta bangin pen pau kata ka jing susi ka jongi ya ka jing lek kelut jongan ka sarkar ba wat hadin bangla pha sibun li jing thoru kam don kono ka jingmi na kalang government hari na kalang jongi ka kamram ka jongi kamut ba ka sarkar kam le ka sarkar kam kren ka sarkar kampet tingi ngin sange no hari na kalang ka jongi lada hapiang marwe ban kren ni ka madru ngin yai kren ni ka mat mar ka jing sisa kam song ka jing bun pat ka jing sisa ka dei ka jing sisa ban ni so thu kalang ka jongi bangi kren ya kajing sisa ba kajing don jong personal interview ka aibor I mensim ya karukam thungkam ka babakala ya ka rukam thungkam da ka ba simpisa naki pai ba te kajing thumu ka jongi ka dei ba kanwan kata ka rukam thungkam ka ba bet bat ka ba sha liang yanu ru te kani kam dei ka ba lakon menta ka sni ka ba sisni ka jing song klan mangor ka jongi kum siwan taban penpau saka sarkar ya kani kajing temu banang ni sakaman nakaliang kaseng ngindang beteng ya kum kini ki jai program ngindang yai keren ya kani ngamat tak adu kan poi ka por ba ka sarkar kan sengap ya kani ka jing dawa ka jongi tika ba kham kong san pada ka leit be sakini ki lai phun ri ngut kham tam be ki MLA ki jongi ban ngimla ban len ka jing bun kani ka jing tap kam tu ru kawan ru naga kerdan jongi nomi kaman nagi konsumsi ki jongki kalawan ka tu ka jing sneu hagi paj ba ru hagi kemi ki kpa haba ki kun ki le tap kam sham le tap ya ka kam ki hab iwa chayu amali ulan em ban yarap ban pentep tengah sotu kini ki amali ki don benta hakata ban wan ra ya kini ka jing tum kam ka babakala te ka session jongka ying dorbar thawai mentakan sedang har plai tering bat ngin ap kemi lenti mano nak kini ki MLA ki banut ban keren ya kani kamat balada kimnut ban keren kan pau sai kedar ki ru ki ap ya kata ka dokumen banyo tap kam tu yano nak konfronsi ki jongki bakin yo ya kata ka vote bank te ngin ap kemi lenti ban kalian ngajongi ko mangalap benrap mana mentaka sini ketika seni bang ini song kelain mangor ban penpau kata kajing temu benang ni sekaman kindang ya ki program ki pada kum kiwai pada personal interview haba kut di bukan bagi samla ka written kila tho la confident ba la so ana la ngila la ba kawan nak personal interview ki do no akam tika ba ka ba pau ba lembaga personal interview kawan kata kajing jit breu pada ngin tap yo breu jong uto
Hani ki badai hok ban yo pada kim yo shu. Te ka jing kwa ka jongi kadai ba habangi tap kam sorkar. Angin base bet nak written exam. Ai ki ba tho ba kin yo maki. Nomor bangi tip ba la don ki candidate pada ki ba snyo ba kila le bhai ke exam written bar kim yo kila ban file RTI pada ya kini ki answer sheet kita ban yo ban pensisa pada. Te ka don ma bangin ra ban khang lat ni ka jing tap kam tu. Henry kajing don jeng personal interview hi. Kumba ka sarkar India ko ong bangin weng no ka personal interview naka grup B C wat D. Nomor kani ka personal interview ka plilat ya ka nepotism. Ka plilat ya ka jing thungkam ya ki brio ki ba itu ya ki long he long hai. Te ngiru ngi ko ada katakan ti kai. Len ba kajing sengap jong ka sarkar kadai kajing pensisa ba kadai ka sarkar hi ka ba thung kam sop ya ki brio ki baka kamon pi kane ka jing kane kamat bangi dawa kam dei ki bangi super kat khala mangi te ka sarkar India ka ada penduk na do arja country ar politely ki state apa ka India kila ada penduk kai kata ka bakhang lat ya state government ka jongi ban penduk lang ban sim ya kum kini ki senjam Henry ka jing sengap jar jong sarkar ka thau bi tangawai baka sarkar kong ngi kuat personal interview ladam don personal kin tap tu sukum no mar kajing tap tu I jong kini kilong het ongan kadai bet lemba ka personal interview bat ki candidate ki samla ki jong gi bala attend ki phutli ki personal interview kin sakhi kilong kumno kini ki interview